India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Shibanta ban ai jingsneng yaki officer sarkar babamsap nakliang uwe unong rep hapo Basti district jongka Uttar Pradesh ula penlat di South Houtli kibsen badonbi hapo ke kamera jong ketenat tax office. Kane ke jingja ke bela sapriang lingba ki social media kade belajar nado ke senam arajar khatwe hinre ke ba omsham labna padba. Kata hadian bu Hakul Khan ubade unong rep ulat hat batnya ya ke jingdawa pisa diki officer ha ka ba ulashim ya karai ban ai jing sneng yaki. Ukhan ubade ru unong pensat bisen da ke jingerap jong uparlok kila penthli ya likely ki plai ki badap daki bisen ki belong bi. Kata bikin top iki bisen kobra hapo kate ka office haba kila khang no ru ya ke jing khang bana shabar. Khnang bekite ki nong tre ki num yo ban mi. Kat kum kalat pathai khubor la ong ba Hakul ula kerpat iki bor sarkar bikin yo jakalem yau khnang ba unla ban pennek pensa yakini ki bisen Henry nakliang ki bor sarkar kim shamla shashkor yakini ki jingkerpat jong u kumta u Hakul ula shim da ka wai pat kalenti kum kadak ban penpau persha kata da ka belit beret yaki bisen hapo kate ka office sarkar Watla kata lalong ke badan bok shibun namar om shumladan kinu kinong tre sarkar kiban ngat hakajing mensau bat hadin ru lakhot iki he katnat forest ban shimti yakini gibsen